Ngam ju kham ïakynduh ïa ki paidbah ha Nongkynrih constituency. Tang da ka phone ka la biang ïa ki treikam. La ïoh ha khep ha khep. Ngam ju phah ïa ki paidbah shi ïa wat la sah ha sah Nongkynrih ngam kwah ba phin pynpoi. Ïathuh kaei phi donkam. Kaba nga lah ban leh ngan leh, kaba ngam lah ngan batai kumno. Ka biang kata ka jingïathuh. Nga sah hapoh ryngkat u paidbah, hynrei nga donkam u paidbah u mane, u paidbah nangtai tang kumba 1 kilometer ïa ta ka kjat, um ju kham mane. Shi phone ka biang. Hynrei haba mon pat ban shim ki paidbah, haba kwah ban shukor, por ba leh election ai san tylli ki number phone. Baroh san tylli da phone por election ïoh beit. Hadien election wei ym ïoh shuh pat. Mynta ïoh kata. Ka dei ne ym dei? Kam dei ka jingjan ka jingjngai, ka dei ka jinglong ka jong uta u briew uba ngi jied. Ngi la kren shai kum ka party. Kwah ban jied ïa ka kam ka dei kaba eh ban shakri paidbah. Na ka trai wat kren tam ha por ba ïa election. Wan paidbah, ngan shakri ïa phi 24 kynta. Namar ngim ngeit ban don uba lah ban shakri 24 kynta. Nai thiah shuh, nai bam ja shuh, nai sum nai slieh shuh. Sha sngew ong, o paidbah, ka ïing jong nga ka plie baroh 24 kynta. Phi ngeit? Lada don ba ong kumta, la dei ban pynjop. Te la jop ne wa khnang por ba sum. Dang lok, dang sum ong mi shuwa sha na kam ba sum wa la ikut te baroh 24 kynta. Kaba suk ban shu kren pynbieit por election. Ka Voice of the People Party kan pynbieit. Ngin kren ïa kaei ba ngi dei ban kren. Ngin kular ïa kaei ba ngi lah ban kular, ïa kaei ba ngi dei. Palat ïa kata ka kam. Namar ngi ruh ngi dei ki briew. Tangba ngi la jied ïa ka kam kaba eh ban shakri paidbah. Kam dei kaba suk ban shakri paidbah. Namar kata wat nym khuslai ïa kata ka jingjan ka jingjngai. Wat nym ong u dei u briew ba nabar em. Ka Voice of the People Party kan ym wan pynïeng u Bihari nangne. Dei ne ym dei? Te namar kata ka daw kumno ïa u Lyngdoh Nonglait phin ong u dei ba nabar. Kata te ka la dei kaei kaei ka jingpyrshang ban, mo, ban pait ban pra, ban wanrah ka jingsngewbiang. Lada nga kwah tang ïa lade shimet, balei ngan pynlut por? Balei ngan shah shitom haduh katne? Balei ngan shah thngan haduh 9 sngi tam, 21 kynta ban pynbor ïa ka sorkar ba kan pynkylla ïa ka reservation policy? Kito kiba ong ka reservation policy shano ka jah, ka khlem jah. Ka sorkar ka la dep thaw ïa ka expert committee. Ka expert committee ka la pyndep ïa ka kam bad mynta kan sa ai ka report sha ka sorkar, ngin sa peit kata ka report kaba kumno. Lada don kaba dei khih biang, ha khih. Namar kata ka daw ngi la shah shitom. Ngi la shah shitom 37 tylli ki snem. Nga tharai lada dei ba nga kwah spah, nga kwah bor, phi la dei ban ïohi nga la duh mynno. Ki briew ki ong ym pat tynjuh ïa kine namar balei kim pat ïoh bor. Ngim dei kiba buaid bor. Lada dei nga ba buaid bor ngan resign kum CEM na District Council. Ngan ïeng ïa tu ka shuki kan leh beit, ngan ym ïarap ïa kiba duk, ngan ym ïarap ïa ki nongrep. Nga pynkhuid ïa ka Ïewduh. 6 bnai nga long CEM, kawei ka license kaba thymmai ïa ki dkhar khlem ai trading license ïano ïano ruh. Nga pynkhuid ïa ka Ïewduh. Kito kiba ong balei u Bah Ardent um neh 6, balei u neh tang 6 bnai kum CEM namar ba um ler, kam dei ba um ler. Ka dei namar u leh beit ïa kaba u dei ban leh, um shah. Na kata ka daw, o ki paidbah, ngam kwah ban kren than. Hynrei nga la ju ong, lada don mano mano kiba lap lane kiba lah ban pynshisha ba nga la leh ïa kano kano ka kam kaba la pyrshah ïa ka jaitbynriew ha kita ki 35 tylli ki snem, nga la shakri kiba bun ki bynta na ka ri bad ka jaitbynriew. Lada don ba lap, nga la ong, lada don ba lap pyni pynshisha, ngan resign noh, ngan ym mih shuh. Ym don ba lah ban pynshisha mynta, lait tang da kaba pynphoh bria. O, wad ïa ki video Bah Ardent sei khyndiat shi lain ar lain ne pynsaphriang. Kum katu ka khubor ong, o, Bah Ardent hana pynshlur ïa ka shong sang.